Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Red FM ringkat ke jingi trilang bat ka sedang nala rempai movement lem bat ka jingi ram jong ka Meghalaya Institute of Governance kila pelong ya ka jingpun kho ya ka surok ba nado Sherpi ter sedo ka snong mau kodok hagni ka jingi pun kho ya ki jabo jaban hasilan ter ka surok lai shimben talang da ki dor ba snong bat ki seng samla snong na ka snong lai mer kenton ka snong mauri ka dong penthor ka saumer ka meliem ka shiphomer ka khatwei mer ka khat armer ka selai ulor ka dong kendong ka snong tengar ka snong maujrong lem bat ka snong kodong ka thong jong ni ka jing thmu ka long ban wer lem gi pai ba nong snong ban don ya ka men sip so trai ya la ka jong snong ka tha bat men shimenta na isin jam ibret khnang ban pu tho gi pai ba nong let nong wan ki ba juyat ling ba na ka ni surok ki ba jumlien ban bret gi jabo na ki kali shasurok hoj kumangi ihi kini ki singi bomta kat sa bangiya ka jalay kini ki nyut kinyer khamta me ka bayde plastic kumangi tip ba kani ka plastic long kawai ni kini ki jing kaya bawra jing jaklia po kan ki imlang kasalang ka jongi tikum ta nakaliang ka sing samla ka jongi ru ngimi shmat ya ka bansno kanti lang bat ka Red FM kumjuru bat kan ka sedang na rempai ya ka panginwi shmat ya man penkhot ya ka ni ka surok ba bat ka message ka jongi ka long ya ka pangin ketulam ya kini ki produk parasna kini kilinti ya bat ki nong ya lenti mo na kan ka surok ba ka jongi ya ka ba sngoba ba pia na kan ka surok ba ka jongi subha ya ka ba pinom ombrat ya kano ki kinja plastik lani kino ki kinja jabo ya ka ba wanra ya jing isi ya kalinti ka singkien ya ka snong ka thau bat ka jing pinjabo bat ka jing pin ya kan ka air khamta me bat ya kan ka mariang ka jongi kata kalong ka wei ka message ka bangi kwa ban wanra bat ka wei ru kalong ya ki wei pi wei badan ba pet ya kan ka program ru ko bangi jukran bangi jukno gi jukrofti ba tang kita ki wei ki baju brat nei ngim juk pet pat ya la dia henry ka ka ba ngau ban ong ni ko bangi ju ong mak tin ong wei. If you want to change, be the change. Kadang kata kau bang kuat kena unu kejengkala. Hering di pas sedang suan lah dia. Bang ilak banyoy tak kejengkala. Kom tangi di pan kloy bang I kino ru kiba wanra tak kejengkala kliang di pan long slurry bang mi shmat ru. Ya man kentu ya kim ya ba kiru kinum le kom ta kom bang I subuh man tangi obat. Ngi ino ki berat kejengkala kliang ilak ban baja ki ngin baja ki ngin ong ki ba kinum le ban le kom ta kin berat tak kejengkala kabadai. Ya ba kan kenam kelon ra ka jing khuat ka jing subah pa kisnong ki thau ha pa ka imlang salang ka jongi hindat kumbangi ngi step kumba kajat bereu ka si jongi kidi kita kajat bereu ka ba ngi tip kidi ki balik khuat ndai tang ka we pat ngi sumsi ba kajat bereu jongi ngi tip ban le khuat tang hiang lajong ndala mi pat na yeng teng ha surak halenti sengkian lang kim perkhat syu ba ta ka jaka kam ki bakam dei syu ka jaka ka jongki ki perkhat be ba ngi na bret lan ngin penjaklia kam nilai syu kita kendiat kalau masuk away long ba ngi sutunat ban ya don bantah kan ka cleaning drive semua ba ngimi ban penkut ma kham tamme kan ka plastik kade ka aja jing thau ka ba isi ba penisi ban pej ba lebret pathar yang kerpat le ya bayak nanti nak ni ka national highway jongi nak ni ka than pertlong ni berak we kam tang ni saumer bangi kerpat ki nang kham tamme ki balik subha ki kinjap piknik ikenja snobha kan nom de tanga kini kejaka ke pun kuat mengin ya kan no spot na kan no kejaka ru ba kidai ban buram ya kejaka lo ya kamarang kan long habak la adap ya kan no kejing snobha kidai ban tip ban lum ban kuat ban ipen itnat kejaka mumen ha kanir ngidang nagalang jongar ngadang lap ba kowe kejing snobit ba hagati ka thain seorang alap ba nak kowe pat keri kuan kibriu ban kuat mengilap kidai kino rasa kidai ki couples kidai arngut dekat baki maki kidang wan ngi kenduk ngi keren yang ngiwan sini ngi kemi linti ban pej ya ta beauty jang ta Indonesia jangan ni ka jelar jongi re apa ba ngi keren ba kilap yang ba ka gelong basungsi ndawan bangi ilap di kini ki plastik di kini bilor kiat di kini ki tin iu ki jabok jaban maki arngut ki sedang na kidai na rosa ki sedang man pukut ya ka jaka jongi kalong ka bas mobil ba ka basungsi ila langi ngi ba ka jelar jongi kalau long haduk ani ba ngim perkhat cu ya kata ban buram ya kata ban berat gi jebok gi kelihatan kata hinga superpat ya ka bri hunyo trap hi borok we ba ngide man cemkia ka abai de ban berat gi kelihatan ni ban ya gini no kam gini no kitiar gula dan kam gi ban nang ban berat gi jaka ban kam hi ka we ka benta ka bokong san ka long ba kani ka jing pen khuchnong nakaliang jungi ngila isdang na dugini snem gi bla det bala lej hi nedo ko por bang dang mat ka mong basnong
te rangkat bagi jing trailang but sekretari bagi long kami bagi khna ki barit asinong ke ngi kantui ki ban galing jing khna ru nadu dang ret hi la hikai ki ba la kan bukum no ke jing pun khoi ki sinong ke ban sedang nadu badang ret hi te ki khna ri ki shimenta hi man la ka tayo ki khna ret te ngi hikai ki baga ki jing khoi ki jing suba ke man long berbor from the grassroots level te naga ta daw kene ga dei ka ai ka bangi kwa ban penilem sikiwi ki sinong ba ki amdei ta bangi nang male khu tang hayang rei ke lenti singkien ki surok ki sinong surok thawat sabangi le ngiwan ru ngin hikai ngi ju hikai ki bakin number pathari ki te kata hi bangi kwa ba haba ka khu ki sinong ka thaw kumut kawan ra ka jing kemen ngi sutanat ban syong ban sa ngiyo ka ler ka bukut ngiyo ai ki ba sutanat sudah hi bar haba ki bri ki wan na bar ki i bagi sinong ka thaw jungi ke lenti singkien jungi ki khu kumut ki ru sutanat hi te nagaliang junga ngadon tang ita hi banong ban sngau halor kene ko khut ki suba ban ngi ngi khami lenti shu ru da don kinu ki ba ki ken hun ne kinu ki group ki seng bhalang ki bakloi beneno sno ktilang ban ya min siam ngiring kloi ban priang song baha kham tam ban ya rap ya ki khna ki badang ret ki ba dang dei ban hikai ki kumno ban wan ra ki khut ki suba kalau kata tinggi yang bos nong ni ang ngas ke trisnong angkat ki sk komiti angkat ki derobas nong bagi nong sosnong ni kuat sosnong jongi kan long ka bakhut ki suba bagi laj lagi nu buyong ni tingpang pak ba penong ni ki nyut ki coba ki ba perpiang nong ka isi hasnong thau ngin na ta dang kuat ban simata nak ni na ki kuat wan long sosnong ka bakhut ki suba halo ketika parking lot kemudian po umyo kemudian bordar baga tengar ketika jaka ke long ka bola jaka ke bola sajmet plat min paju nomor kecakang thi ka long open pelat ngemlak ban penpaj ya thi cakar marba kinong wan nak wan kai nak wi cakar kila shu song kai thi kila syadi abang thi kila berat ki bitor kila penpaj ki bitor ki plastik ki shu berat ki wan song kerja ki foil ki shu berat kitu beri mana baru yo ki pompas ki wan berat taking ni lang bos nang ngemlak ni na margin ngemdon cakawan berat ya kinyot tangi ni halah satu paking lat ni nak bos nang wilayah hak jinto chau engineer chau pildi ndai hadu mutak maju ba biai hadin itu ngilai budin biang ngilai pha chau disi ru ong ki kedu engineer hadin ngilai kedu biang engineer pho ong ba katika jaka ngim pelak ban pedap hadu mentah ndai yak ta hadin he kata ngim ta alai snam ngilai budin yak jaka 100 hadu mentah snong company awan paj nak ta daw ngi kwa pakan pildi kan ai dina yak snong bangin yo ban bud yak kit wangin mistak in play bad jermit thang so kuman bukan ka jipan coach nong bagi ya khui hi mangi snong ka thawi so kulut so khui so suba ada dan kala leban lara ki nong snong ki ti te ni pen khui hi man katayo tamalong buat hi pen khui tangkat tukan ni isi membar ngimla khui lut baro kat ba la ai mala ketulam ya ki paralok ki prasnong ki baya lek yawan ki balik subha kalan sane bikin subha banum berat ki plastik ki cabok kan ngiru ni kan ikut ni kari jongi barakawai kan tu pe kan tu kan farm la ki tu ki nang lek nang wan ki tores ki no ki baya lenti sane dan kam ka jengkut nang baka snom jongi kari jongi long ko bakhut tenan mara jengkhut ka ba kadai ka we hi cepat ya mungkin nong song akliang jangate kum sekretari chnong jong tanga te habang idan ki nong kentu banginip khoi nang smar kanong ikloi min sok ti wala da kimdan ru kamdei ki ni jing sedang ba ki sedang siamanta ndai ki bingi la ya bun snam te naklian janga da gidan ki nong ban yawer ban ing kloi kanong no por hak khoi suba khamtam hak nuno bentak we hap bat hak snong ka tangkatahi kublai shibun tina kulang sanga ngasang ban ajing bot ayui pat bagi sim benta hak ban sim sinjam bat sim ta ban ku snong ka thau nama ka jing khoi jing spa kawan ra ya ka jing yo ni yo ka jing ko jing khia te kawan ra ru ka jing itnat ya ka mariang bat kum tangin dei ban sim ka jing kli kum kinong punya snong harus juga por kum kinong snong da ka ba nya snok tilang sim talang ban don ru ka jing ie jik snong ka thau dang mi sim ni snong ban long ka khoi ka baswa kan lada kiru paj ba hi ki basong ha ka ne ka snong
ane kiba dei hang no ka chakaru sobha bakin long kiban pikir lang bakin pet lang ya ka jingkho jing suba ma ra kham ka jingkho jing suba ta mangi ki brio ta ngin mla ra uwei pa uwei bangin lepan tam yu nyot na unyer na yeng jo ki brio reng haban long pikir lang uwei ma te sobha la da long kepala ki para paj ba lang baro ka wei ngin ya teli lang ka wei bangin ya mi lang da kum no tang si arsian la sian si tayo alis kalalong ka jingkho yang ni paj ba ma ka kubur bat lani ka masjid ke bang ku ban lani ban snow sikibe pat ki para lok lani ki para nong song snong joka jai benri jongi borok we long ba di ban simkhia habai di ban ka ban penkhut ya ka imlang salang ya ka sinong ka thau khnang ba kanwara kanumara ya ka jing tempat jong ki pateng di banwan ki ba hadian habuat nang bikin kin dan ha ka jing sup ka jing sang ka jong ki om bikin tem yangi kum ki kiba menta kanang ba kanong ka jing yarap nang benta jong kibai pat kiban sawan hadian habuan sa ha mengkahi konton telong ya penkhut kum ni bakin ilang ki brio borok ni sthu ni i ka jingkhut kalong kum no e ka pher ha e ka leng baka jing long haye ba haju jing khut kalong kum ju hi kontu lang polok borok hi bakin ya ilang kum ni ma ya penkhut lang kum ni ya kum bajulong mangi kum ni hi kin long kum ni hi